Aga jinga kai Premier League hapring ke Manchester City Persia ai ka Tottenham. Haba fai shakne ke jinga kai ka Tottenham kala yo pat penki jar nengkong haga minit ka balai Peusan Lengbau Johnson. Bada haswa ban kot ka kela step kata ka minit ka basau Peusan plus R ka Tottenham kala yo biang ban tap ya ka gol ka R Lengbau Paulinha. Badai lewa gini ki R gol jong ka Tottenham kirang ele kai bekensai jong Manchester City ki Khlem la shu ban siu kuliang hadu bukut ke jinga kai haga baga Tottenham kala khor ka nam job haga ni ke jinga kai da Arlanon haga jinga kai Saudi Super Cup final happening ka Al Nassr Persia ka Al Ali Saudi haga ni ke jinga kai final ka Al Nassr kala yo pat ki jar nengkong haga menit ka basau peway leng baga penalti bala kenjat do Cristiano Ronaldo Henry Hashwa ban kot ka kela step kata haga menit ka basau Peusan plus Reu ka Al Ali Saudi kala yo ban tap ya ka gol penya khai Lengbau Kesi bada haga kela mit kata haga menit ka ba pra peu ar ka Al Nassr kala yo biang ban tap ya ka gol pentam Lengbau Brozovic Henry Hashwa ban kot ka jingra kai ka Al Ali kala yo ban tap ya ka gol penya khai kata haga menit ka ba pra peu kendai badai haga penalti shootout ka Al Ali Saudi kalala ban pelim ya ka Al Nassr dasan lalai bad ora ya ka 6 ladu juga Saudi Super Cup mentaus nam arajar ar Peusan haga jinga kai Duran Cup final happening ka North East United Persia ka Diamond Harbour haba pai shakna ka jinga kai final ka North East United kala khor ka nam job hadin bakalala ban pelim suk ya ka gol juga North East United ayo ban tap nengkong Lengbau Azir haga menit ka balai peu upar tip gogoi ayo ban tap ya ka gol ka ba ar haga menit ka ba South Peusan plus way Utoy liyo bentep ya ka gol ka balai haga menit ka ba san peu ya ka gol ka ba sau liyo bentep haga menit ka ba pra peu way ya ka gol ka ba san liyo bentep Lengbau Andi haga menit ka ba pra peu san bad ya ka gol ka ban Reu liyo bentep ashwa ban kot ka jing la kai kata haga menit ka ba kentai peu plus lai Lengbau Algeria ban Lengbau ka jing job ka North East United ka liyo ban ra Biang ya ka nam la adu jong ka Duran Cup haga sin ka ba ar